Ka kunhun ki nong sencar chenong ka badan hagi thain khapot ka balatip kum ka joint action committee nong sencar chenong molas nai area lengbau chairman kitiki kunhun uba Nicholas Malai kelapan pau ya kejingai jingkublei ya borok ki balai simbanta ha kejing penlong jong ga JAC ya kejing ya patba ban pen pau sya sarkar baganai kejing bisar ka bohok ya ka hybrid ka balai sya le be ijot bat sya peniap ha kini ki khendiat singi ki baladap ha uwe runar balai sya kem badan hakti ki pulit mentah. Nagaliang jong ke JAC kalabu ru ya ke jing kentu ya barok ki khon ketika than ba watla ki bahi ngasam bat ke senong ka thau kala duno ya ke woi ki hybrid ka belui lui na ketika than Henry Hab banesium bagane kande ke jing hikai ya ki wei pat ban husiar bha habayat bayang bat kentu ya ki samla ka than ba kim dei ban pensniu ya ki imlang salang jong ka than bat dei bandon ke jing teli para briu khamtam bagane ka than kapot ke bana kapor sakapor hab ban petni badon ke jing teli Ka Joint Action Committee jong kinong senong jong kamol snai area hagene kesingi ngi penpau ka jing ai kublei bat ka jing songo sya baro kiba layadon benta ha ka jing ayat pai ba ka jingi ka ba ngela pelong ha ka khalai terik metau benai na ka benta ka ba ngin penrem jur ya ka jing sya penyap dusman jong iwe I hybrid I balaja ha kawai na kisnong ka badan hagene ka area ka jingi te hagene ka singi nga putpau ka jing songo bat ka jing ai kublei sya kinhikai bat sya baro ki school ki balayawan bat yadon bentalang bat ngi hagene ka singi mangai kublei ru ya baro ki seng tremon sobha ki balaya sendran lang ingi hagene ka singi bat kunjuru ya baro ki riu pai ba ki badan hagene gadong bat kathan gujingi nadu ki riu rong ba ki long pa bat ki kun samla jogane gadong bat kathan gujingi ki ba la yasan langi hagene gasngi haju ko poro nagaliang joga JSC ka penpau ka jing songo ka pokrau ya ka police department joga Riboy district ba ki lala ban kem mardor tang po art sogunta ya utai uru transnam ubala dekat jubor ya kejing im jong ini hybrid haju koporo hagene kopor ngasngau ban kerpa syaparo ki nong snong jong kene gadong bat kathan kejingi bapin sobha ba nangne sakmat ba ni kerpa ipi bapin nang yedon ba nang yai kersan ni kum ka joint action committee keba nane sakmat sibun ki mat ki isu ki ba nginsim na kebenta ke jingbit jingbiang jong poro ki pai nong snong ki badon hakane gadong ba kathan ki jungi kermen bada ke jingi terelang ke jong phi bat ka JSC ke jingi banginang la susu ban tre na kemta ki jingbit jingbiang jong kene gadong ba kathan ki jungi bro we